Hagan kapor ke bamantanga ngu yo try ba bleching lang baro bat nga pedang subha ye piwe piwe hagar teng jong Jesus Christ ngai ku blei ye iwe ye para syakri bala komen an papan syaya nga ka ngitam jiman mau kalong balai ada khasan bat khan rio doa bakan long kat ngajing alam ga jong mensim khoi bat pen syaya ngilang baro hagan kapor ke bamantanga kengin pulih kat ngitam jiman pau kalong balai ka khasan bat khan rio trên cái bóng cùng nè ngài thu cái như cái jingle lệ trong pha bà pham long các bác khiat làm nè các bác siết ngài đã qua địch địch bà phan đan long các bác khiat làm nè các bác siết cái khót bác khăn riêu cũng ta đã bà phan long các bác shoes ai khiat rồi em siết rồi em ngan saprino ya pha naga sintur jonga Cucu angin pa nak kewipa ke translation dengan biasa ke pertama kalau laki lapan baik thamai ya kan kita kena kintin nak jiban pau kalau balai kalau khasan kan riu tin bang kumne ngatip ya ka e ka ba phale ngatip ba phamlong ka ba khriat ne ka ba shit kat no ngakwa ba phan jin dalong kawe na kita kabakhan riyo Henry namar ba phalong ka ba blem ka bamshit lamne krian ngan prino ya pha nagasintur jonga habang ipule lama kini ki dikhat don katukan ne ki prabnge ki basnyuk thu bakla lama kini gintien don ki boong haba umensim try Jesus Christ bau belai haba uong ya kapalang lodikaya ba phalong ka basu sahaj kriat ruam shir ruam bau Jesus Christ unsoprina bunsen katukan nengut niang ba kapalang lodikaya kalong kabah pedang hak ruam pop ruam kabadan hapedang bat ublai unsur prino unskentat nyo yaka ladangin perkhat bha ban pusan bha lamba kini dikhat kane ga jubab kamde satya katkum kane ga dikhat kabau chisu kren namarangin pule bha kabau chisu ong katkum kadikhat ke bakhatsan tungin pule biang jion pau kalong belai kadikhat bakhatsan tin ki bong kumne nga itu kai ya ki jingle jongpha pa phamlong ka bakriat lamne ka basyet skap hang ne khman kong kumno nga da kwa dik dik ba phan dalong ka bakriat lane ka basyet song thu pha uchisu ya ka balang lodi kaya ukwa bakan long kabakriat lane kabah shit ladangin ong baka balang likodia kalong bas ai ke babem lem kadang hapedeng hok ruam pop ruam ngide ban ong ru ba kamut kriat pop bat shit hok Henry chi suong ngakwa apalong kabakriat lane kabah shit kawe na kata balai hatu ukwa ban long bakhiat bapop ne ukwa ban long basyit bah kadon kajing klumarang ne bat kane ken kade kajing suthu bakla jonga bak jongpi bun nak kiparab ngai kijiong baka palang nikodia kalong hapedeng hok ruam pop ruam lesepin kelihan gapor bamanta de kumno ken kajing mut ayu kabau chisu uang ba kalong blem shit ruam kriat ruam blem pa an saprina ba ka jingmun ayu kain bau chi suang ba ukwa bakan long ka ba kriat lane ka ba shiat tongin pusan no menta karkum jiman pau kalom khatsan ba khan rio habau chi su ukwa ba ka balang lodikaya kan long kebalang kebasyit lane kebalang kebakriat Henry om kebasahat
Langin pulih kat kum kitab jiman pang kalau melai kat san hadu kat rio. Ni day ban singau tu bah shua. Kini ki benta ka baningkong ka jinglong jong ka balang lo dikaya. Ka balang lo dikaya ka long ka balang ka basnyo yala de. Ba ka long ka balang ka bariuspa ka balang ka biang na dong shadong ka bamdan jingduna. Henry uchisu yo I ba kamdon sisyapat ya kata ka jingruspa ka bakenja mensiam ne uso jong mensiam ka jingong jongka kami hab bare kam jongka ka ong ban le ya kata Henry kam shima le satya bar ka jingle jongka kam don jimantoi ka jing si so nabanta ka met ka jong kris bat nabanta ki prabengai bat namta ka balang kata lin pule na kitab juman pauhi kalong ba lai kin poi had khat ka bakhat nyo pin siam yakini ki benta ka baar ni dei ban siong turu ba u Jesus Christ ban serngem ya ka balang lodikaya kum ka bat mau kum ubriu ubaap hajing khang bat ubatiet bat bakwa ban syonglang bandi ya kata ka kabalai ni dei ban syong tu shai ka kentin sai hang ni da shisha Allah da tan set ba na kentin English ka dei blam kede yo blam kum bla tho ha Bible BSI ka bathamai shit royam kriat royam hari ka ba blam ka ba mlong ka ba sai ro hari ka ba shu blam pat ka ba sao ni dei ban so thuru na mar ba blai impan serngem ya ka balang lo dikaya kum ko bandi kum ta ni dei ban so thu ya ka shit ka ka ba kriat bat ka ka ba blam ka ka ba shit bat ka ka ba khiat ka de ka ka ba la ban penenkam bandi ban pentingan ban penjatai bat penja ka jingdor khong ka jong rendang bat te ru ya ka met ka jong phi nuksa ka ka ba shit ne ka khloit ka bangi jiang nila bandi ya ka shit ka ka ba khloit haka por ka ba kriat bat haka por ka ba shit ni jikwa bandi na ka ba peja ka ba kriat ba tha Henry haka por kriat ada ai de ka shit ru kriat ru ka belong hap deng ba blam dan jimantoy satya nam taka met ka jongi bat unamla ban rungru wat hapo pudok ke jongi bat ansam prino na kata ka sa parsyang mapi ying bandi ke ke ba bemblem ha ka pot ba khluit ba ka singi pin salong kumno pin sampri kum ba ong uchi sukurias hang ne keng ni snyo thu da basuk badak basyai ke ba uchi sukris suang ha ka balang lo dikaya bakalong ba blam pat balai Jesus Kristus pa dik ya ka balang lo dikaya bakalong ke basyit lane ke bakrian kenau ka jingmut ke basisya menta ke beningkong habo Jesus Kristus ang ukwa dik bakabalang lo dikaya kalong ka balang ke basyit ne ke bakriat kamut kain ba Jesus Kristus ukwa bakabalang lo dikaya kalong kum ka kabala ban aj mentoy ban aj tingan ban aj nyatai iki beriu ka jogo ban pantei iya kabalang ke baka balang lo dikaya kan le kadai ban le ke batei iya kabalang kum bau pol apostol lu uken tujor kan kum ga stish kinong koren bangi dei ban le ki baro ki batei iya ka balang
lakalong kecing tu lupa kam tam kilong kino bengin leru dan kam bante iya kabalang kata kain ka bauci sukris ukwa ning kong e bakam palang ni kodia kalong kum ko ka basit ni ka bakriat ka bala ban kam ka ba aji mentoy ka bala kain ban sekso Chuchu lembaga ni dikhot ni siu thuro habau Yesus Kristus uang palong ka basusai ka ba blem kamut kan ba Yesus Kristus uang ya ka balang lodikaya bakalong ka balang ka bamton jiman toy ai Allah ka jingye na ka jinjar anada por bakumno ru kam ai kanu ka jing mentoy kam te ya ka balang kalong tang ka balang kau syu kam ya de bakalong baruspa ka ba long ka ba san henry pat kalong baduk habakan jaman sim namar kam ai jimen toy kam te ya ka balang habakan jaman sim nuksangan ya pi wan jia seng yo thia po jia seng pendap program lai wan jia seng thia pendap program lai siang henry hapo balang ki brio kim se so kim sio thu kim san bat yo kris ru kim aji mentoy namar ka balang kamla ban se kiso kamla ban te kamla ban san habakan jaman sim namar kata ken kalong kum ka ka bamdan jimentoy ka ka babem blam kumau Yesus Kristus ang kagung gospel ka jaw Matias ada kamalu kalabret no sambret no eka benyu akta kejat aju erkom kan ada ka hi kalong ka babem kamnon jimentoy sampri no eka la bendi eka kumta ken Yesus Kristus kwa eka balang lo dikaya tang ya ka balang lo dikaya ya ka balang way yang ni way bangin long kum ko ka ba aji mentoy kum dai tha ni ko ka ba kriat la ni ko ka ba shit ka ba la an penon kam haba ki brio ki wan hapo ka balang ken yo ji mentoy kan nuksan jaman kut no le makan ka benda haba ki brio ki wan hayang ki por ki mensua ki terwan ni kong ya ko lada kadai ka por siat ki juai ka badai tha peladai ka por kriat ki juai ka siat dei ka por menta hawan ki pajba ki bringi terwa da kuai kane kadai ka akor ka basngi de shisha henoi ki por ki bang changi terwa shi pasliang ter khong rendang la siat dan kam de tha ha ka por de tha dan kam ka siat pendi kenam diga ai chi mentoy thế nên bộ cái chi mình tỏi hà bao nhiêu thái quan lần ti bạch ngay lần cam của hà bao nhiêu ai của hà bao nhiêu thái hà bao nhiêu shit kia anh lại thái số hơn bắt hà bao nhiêu bạc kriat hà bao nhiêu thái là kia ai của shit bao nhiêu đề ni siêu hơn kum ta keng kalong gaji man toy na wanta ka met ka jongi kum ta uji suki sukwa baka balang kalong ka balang ka ba ai ji man toy kam dei ka balang ka pandap rekam ka balang shibun pajba henry kam dan si so iai te kan ka po ni ke scam ya sio thu le ban khat ba yon kam ka balang prispa tam kan jado tam ban he pajba henry dan kam re ka balang ka prispa kan jaman sim ka banang ban si so ka ba ai men toy ye pajba ha kan jaman sim te tang ha kan jado belenger khoi pilang paro pernah aku beli session jadi banang komen hai ni kapor ke bamda blinker kui pilang baro hakal tengga jong uci sukres to nyindon hapo ke balang ka bareta lane ka basiat kenang ba Allah ban ai jimen toy kwe hab ong dai tha basiat dai ka pop ni bahak hari ong dai tha basiat ke mod ka balang ka bala ban ai jimen toy ya kwe kham tam ban te ya ka met ka jong Chris Kublai Shibon, but amen.